Sorkar na Khlem jong unongsan Hima. Ha ka janmit jong kasngi Balei ka badai kasngi ka bapra ka jingsha thangan jong chairman ka Green Tech Foundation kata uba H Bansiu Dor Nonglang Kibor District ka East Khasi Hills District Kilawanra Dakaway ka jingtho haba pentip pat ba ya ka ne ka Shithi ka balayo pediang na joint secretary ka Sorkar jilla lingba ka tanat tourism kala pentip ba ka ne ka project ha lumpong deng ladep ban pentik na bakam don kanu ka jingtmu bantay ya ka jingtay ha ka te ka jaka da ka bakar pat yo chairman ban sange no ya ka jing sha thangan halor ka ni ka jing dawa na kalyang chairman ka GTF habakren hadin balayo ban pediang ya ka ni ka Shithi uloong baka Sorkar kumbala jubab da umintri rangba ka ni ka Shithi ka de ka jo bat kan don kanu ka jingtmu te ya ka jingtay ha ulum pongdeng uloong ba henriu pau Snem ka Sorkar kala ai shiki Kompani bat tang shi pau Snem ngila klet bat nginum le kai halor kani ka jingdawa bat dale leiru ngan ommi na kani ka jaka shong sha thangan da ka baong baka Sorkar ka dei ban Pynphai no ya kani ka jaka kabala ai shiki Kompani ha lumpong deng shaki pat ba ka jilla ban long try Biang bat lada ka Sorkar ka ai ya kata ka jingdawa ngan sasange no ya ka jing sha thangan. Halo. Kuat. Halo. Ini cantik. Kejing penbenah, nak kalian jangka Green Tech, nak kalian jing chairman, halor, ke Shithi, ke Biang, napok Sorkar. Chairman. Kumba pi layu hi manen nakaliang jongka state government ng waka tourism department kala khot ya keren yangi dari kam seiso mentak singi gila pa yang dak jing tho te nakarpat yo secretary general baun pule ya kene ka Shithi apdang jong pi upat ba nomor kene kamri shu kamat jong ka kerentek kari kamat jong pi padwa pi don hok bon yo sngo ya ka e ka ba ka goman ka ajuba Kublai sibune chairman wada pedeng kacing telot jong kamet iyo on pediang yang di Shithi but ingin skem bagi kacing aibor kacing ublehi bidang la mansong adu banika kentaru te kumba bathai chairman jong Green Tech Foundation yang pulih yang di Shithi bagi iyo pediang ayo pediang yang di Shithi na joint secretary to the government of Meghalaya
Tourism Department, Shai Chairman, Chunga Green Tech Foundation, Kapang Kalong Kumni. Matter related with tourism project at Lumpongdeng Island. Sir, with reference to your organization's petition dated 27 March 2026, submitted to the government, this is to clarify that no construction will be allowed at Lumpongdeng Island within Umyam Lake as part of the development of hotel being undertaken by the department in PPP mode. It is requested that the ongoing hunger strike may be withdrawn. This has the approval of the competent authority. Ni Joint Secretary to the Government of Meghalaya Tourism Department. Mentakasngi ke khan riu trek u yayong arajar arpun riu. Te habiyade bagani an Pynphai Biang ya uno my peace chairman bin pun sngau pai ya karai ka jongi na kaliang ka Green Tech Foundation. Ki long kami ki long kapa ki biat ki long yalam jong ki kon hon sangkrang ki biat ki jongi bola kersan deng yangi ki riurong ba na keleng kashku abanong yipi ba ka Sorkar kumba ka jubab do chief minister nadu kasngi ka kong ujubab yang iya kane kaju bat menin kajing akran ro kaju kiong bait pa kanum don kata kajing tai permanent kanum don kata kajing tai temporary kanum don kano kajing pendon kam yu lumpung dan te haba phim don kam te aingi kajing tho ba phim aishu ya katu ka company Pynphai Biang si sangi upat ba kai kadai ne kom re ni akhi bersyuta ngi ong bayu Lumpongdeng wat ai ya gitu ki company nadu kasih ke manengkong chief minister buat government ki ong ba ngila ai tang bangin nom pendon kami ye pinget ya gini ki mentuk ndro posnam ki ai tang si posnam ngila klat la saya kena ki isu buat kin sedang ban Khlem yo tu Lumpongdeng tedat kumong yong nginum lek kai ni kamat pras ngi ma syong hung ni dalai le nginum mi na kane ka jaka kat ka ba phim pat ai ka jing tho ka ba phin scrap ya kalai phun ri wakar na ka agreement syau umyam private limited Pynphai Biang ya kane ka jaka syangi upai ba nong syong snong ngin long trai biang sai sisen deinum deino ki pat ba Pihon pimhon ya kata kajing Dawa jungi. Lada pihon ngin petang biang. Nomor kane ke jubab ke bagi ayang ne kadai kaju nadu kato kasngi ke bau chief nosta bola ya ula jubab. Ngim hon am menindro I director ikot ya ginong yalam jungi kaju demontas ngiru kaju. Dengan try kane ke jubab kan hon yang Now, District Administration, I request you please send this message to government. Our demand is clear. Scrap the 36 acre that you have handed over to the corporates. We will go back home peacefully, right here, right now. Thank you.